Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng ba kinong shat nong ken kabri uhanyo trap uhanyo skum hakmat kalong hok batanrai mentakasngi kalai tarik uyayong arhajar arposaw kala penlong yala kajong kangu blay kadam blay kabashisian shisnam kajongka hakaslem trekam kebadan hakasnong banyun katkum kajingakran bat udukhat kaseng urang ba tibor roy khonglam balaseng ya kaseng ba kinong shat nong ken haka arphawai tarik unai wing syajar khandai spa praphoar bat kangu blay kadam blay kabamentakasngi kadaipat hakabakum kanigasngi hausnam syajar khandai spa prapholai bakaseng ba kasyem ya kasinjam ban penlong ya kangu blay dam blay kebaning kong kajongka nalor kata urang ba tibor upentip bakaseng ba kajupenlong ru ya kaksan rengiu yakiru teman kiriusan habede bakangu blay dam blay kebamentakasngi laju sedang ningkong da kasuit lama ke balong kum shibenta ke jingkhot ke jingperta ya ki blay bakin wan ban hiar ban sentut bat bakin ai ya ke jingker khu kerdo kenang bakaseng kan yo ya ka bor blay ban pendap ya ki kam ki jam kum balaseng kum ta hakani ka suit lama la pendap ya kan yam kerukom da presiden urang ba pranshon jala da ka ba ulaya pan nakmat ukan rat ya ka kular ka jutang ka bahok kenang bakan ne kan scam ka jutang hapding ubriu bat ublay hadin baladap kangu kadam kala deipat kapali ban penher ya kalama jong kaseng menta kasngi lagantiu ya ka da ka treasurer kaseng ba I Dr. Embla ka benta ka baar ka dei ka knya ka khriam halor ka duan ka dupat ka ba hangni lapanan kam ya ki artali kisyar ka wei de ka syar kan thei bat sa uwei pat ude usyar shenrang nalor ka ni lapan but pat saya ka duai ka bamut ka jing pensyong blay pat ya ka bat ya ka ni ka kam lapandap the organizing secretary but part sa kajing duai khaw ne kajing pensyong blay ya banyo banya bam khandiat khansot uban long u khaw klan banyara shalaying bat banya thap hala ipla banlong kumunong yada ya ukhun benriu ka khubor ka ba urang ba tibor ukwa ban samlem shaki parakur parakha babat bakso redin halakan yam hok ka batan rahi kalong kumba ka kentien ka ong ka hok ka batam kabakum kaseng ba kajukwa bakani ka thong kan janai halaka jong bat bom deiru ban klet yala ka jong katenrai namar hang ni ka shong ka hok kublai ramba ya ka jingwan jong hi ban ya kando bat ni aga jinya dei bakan ne ka sgi go play de play jong ka sang ba no chat man kai news kom no tre ko ju la shi sen shi snam man house snam te kani kadon ga jinya dei Kabanado basdang jong kajing seng ya kanega seng di banshu ya tho lung kot hani ka seng ya ka seng ba kinong shat ong khain news kum nyuk trem haka atpoi tarik ubnai November yo ka snem shejar khandai spa ba kani ka ngop lay dem lay ba menta lai tarik uneu bunai yayo ka dei ka lungkhos nem jong ka jingop lay dem lay banung kong jong ka seng house nem sejar khandai spa rapulai hakum kani ka tarik bat kum uneu bunai nakata putli kisnem gab kani kangu blay pilapan batai kalong hagano de kabenta away ga dei bai tang kum kadak pan kemau burom ya ka jingseng ya ka sengba ni ka dondu kubik bigi berita apa pendap ya kangu blay kadam blay ngaku te agjian dei ban ka jingsa kan mau ya ka sgi baseng ya ka sengba te ka sengba kinong shat nong khain news kum trem ka jupunlong ya ka san rngeu ya ki reu tumen jong ka seng bakin rngeu bakin klan bat ban pensyong blay ya ka bor kasap jongki bakin ayot ukun rani te akini ade bakane ka ngop blay dem blay ka be ade mata ka sgi sauterik ya yong manusnya tegi justang haka por prabeje da kasut lama kalong gajing khot gajing perta jongi ya kiblay bakin wan hiar bakin wan sentuh
ban ai ka ker khu ka ker dok ban baka seng kan yo bor da ka bor ble baka pendep ya ki kam ki jam jongka kumbala seng ka ya hakane ka suit lama laju pendep ya kan yang gurukom dau presiden da ka bayapan khmat ukeran ya ka kular ka jutang ka bahok baun ai ba u bakan syai hangi ubun riu ya ka ai ka ba ni ubun riu ba temen usan uya pa nak pan ko kenang ba kan nek kan skem ka jutang hapde ubrio wat ka bade don kam nak benta ka jing im jo ni ki nemar ba klem ka bor mangi ubun nimla le ie te ka benta ka bar ka dei ka kenya ka kriom hak te ka duan ka ba hang ni gila penon kam arteli kis ya kawe ka yar kan kai bat we yar shin ya ka yar kan thai ni penon kam ban go pendem ya kamera bat ban khot ban pertai ki blai bat ban ka lang ban song lang khnang ba mangi ubun re in yo ya kan ni ka jinglan ya kenying kenya ka pendep da presiden manus kanang ba kani ka slak handau ka bangi shop ka bangi om shisni kamay basya ba ni ubun re balong kum ukan ran badai ka risen syar jugu hakani kasla ban bit ban biang Hitip ka jingo jing dem jingi ka meram kalong namar ka dei ka ba ai bun ka ba thiam ka ba kit ka ba ka ba shan ka ba kin yang ini mosong basa hasni asla kumbangi om sisne kame basa sikrum kame bata kum ukan ra wasan syar ya kani kapakai katum kum halor ki egi ba ulabu naka benta ka cimbit Siar sendang dibenarkan nak benta kejing kenya ya kiran keu masa kibalong kinong care kinong da kibalong sipai badai pun paunda un care na paro ki kibatmu banwan penjat kibatmu ban persnil ya ngiu pun ya hadin gajing oh ya kani ka jingkenya lale da vice president jong kaseng ya hadin jong ka ngok kadem ka kenya ka kriam ka biade bat ur keu basa nio asa ya kaduai ka jong kamu ka jing pun syong blai ya ka di ka umba kapag yung ka umduay jaga ni lapendem da organizing secretary balasam sikipait basbi pakini yora saya ban sum ban sle ban pedon kam hakono kono gejundon kam ba
kisunggut kam ani ban sai kemat sai ti sai kejat kumta namar kani kalau sisa kum kadawai namar bala dep sok pensong play ya ka di kebor play ka don kalau kani ka perkala ban ai ke kita kijimpang kijistom akasit kas am kumta der Hadin kata ngi yo sai ka duai ka. Kamu kejik pun song play, yo ka kot ya ka bor play bakal macam ka. Penginya yo bania pam. Bania sip. Mar kan dia kan sa. Bangin yo bor. Ni ong khau khau khlai. Te penginya yo ra chalaying man thep hala pala hala podok khnang ba. Un lo harta. Nong ya dai na ki jis ni ibalapan ki batumo ban pengat hagi penriu dikata ila ban ai lekot ya kan ne ke ya kan ne ke ya kan ne ka jingkeli jong pi hai be de ke ne ka si yong ka hok ka batang dikan ne ke dai ka không ka wa ngi kwa ban yo poi kolong ngin janai halaka jok bat ka khobor ka ba ka seng ba ka don man ong shala ki jong ki para riuse bat sa ki para jai pen wat klet ya ka jong ka tanai wat klet ya ka jong ka tanai Hane song ka ho ni lawan long breu sa kane ka berthai da ka hukum le kat kum ka jinglong tan rai jo ka chai pen bat ngim du na sho ya ha ba ye pe ila biang lut na dong sa dong te kum ta ni kan tu ya ki para yaki para riuseng jengi yaki para jaj ben riu jengi tobat tusno din ya la kejong amar hangi kadon ka